pan wan ra ki jing kala ha upra ngin ya perta unang ya lamba krau rang satar jong u khasi men sim jong u ka shlur ka perthai ka yang sakhi ba arden u klur kari ha upra ngin pe ya ki jing snail ha upra ban em ka chai ben real ha upra VPP hai nong kram jong ni VPP ni larai VPP shakaleng kari VPP ni larai Shimen unjuk ba em da lei unong ya lamba ben u bating burom you play jingkermen ya kalawei online ban rat ding khong jing sin char ba le don bor yo lap ba dir ka por ki nong wei ken wan thom bor ha upra la dei ka por ha upra ngin pe ya ki jing snail ha upra ban em kan chai ben real ha upra VPP hai nong kram jong ni VPP ni larai VPP shakaleng kari VPP ni larai ka VPP jingkermen ya la kari ka jing sin sha ba khoi ki jing snail ngin nom ai li ngi larai ha VPP lama ka VPP sha ka hok ba jing shisha ngin dang na thai no krem sha perthai ngin pen sawari khasi nga i ya